Khublei ïa phi ki paralok baroh jong nga, te nga sngew ban ai khublei ïa phi sa shisien biang. Te mynta sngi ba ngan shu ïaid kai noh sha shapoh kane ka Lyngksiar Fall. Te ngi la poi man ka por hi mo, jaka jong ngi te phi la shu ïoh. Khamtam mo, ma ngi ïa kamai kali shane ngi man ka sngi poi tang ba long, nga shu kwah ban pyni video noh mynta ka sien namar ba khlem ïoh video shoot mo, te ngan shu upload kai noh ïa kine ki video ba khyndiat khynsoit. Te phin ïa peit namar ba mo lehse phi kham ki ban upload por eh ban khmih eh ban peit ha kiwei ki news kiba shabar mynta lei AI. Te ki lah ban shu edit ruh, te hynrei phi lah ban peit pat de mo, lada phi don por phi lah ban peit ïa kine ki video jong nga ba tang khyndiat katto katne por minit, te phi lah ban, kan best kan dei ka original mo. Te khublei, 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 khublei ïa phi. Te nangta pat de, te mynta ba ïa pynshong dur ïa kine sha, te ngan ïaid kai shapoh. Te mynta shu nga shu buh kai kane ka video ba tang khyndiat ruh. Te ka jingsngewlehraiñ ba wan briew. Te ban kren kham slem ruh, sngewthait ta ka daw. Te okay, pyni ïa shapoh. Khana pina. Oh, kine ki briew kiba dang, kiba dep sum de wan, oh, ni tymmen ni la thait palat. Ka daw. Oh, kine ruh la ïa thait. Ïa shu bat kiaw, shu bat kthaw hynnia. Shu la ïa jrem palat ka daw. Oh. Mynta de ngan ïaid kai nangne khyndiat to ban peit ïa kane ka kshaid na jrong jong kane ka Lyngksiar Fall. Hapoh te lah ban sum mo, da dei ba shit sngi ka bneng te ka mut best bha ki briew namar ba bun bha mynta ka sngi kiba kwah ban sum tang mynta ka daw ba dei ba kam da syaid mo ka bneng te ka long dum te kumta kim da ïa sum tharai wat la katta ruh ngan pyni da la poi sha shapoh te don hi katto katne ki nongsum te kin ym duh hi hare ha kane ka jaka. ये जो है मिक्स कर देंगे, बुलाइए, वो मछली आता है। ये, हाँ, ये। Te mynta pat de ngan leit noh nangtei napoh khnang ba lehse mo kito kiba don por ban peit ruh khnang ba kin peit ban ïohi bad haduh ba kut ba ngan poi. Ui, ni wei tmoh la thait shuh palat. Khnang nga ïa shu sdien. Oh, ka jaka shong thait ka don ruh hynrei. Te mynta kane lynti thymmai la shna beit. La da duh bilat mo, tu shipor. Por ba dang wan kitu kiwei kiwei ruh lehse kiba la ïohi te ki dang shna ki maw. Te lada phi kwah ban leit office ruh, lada phi kwah ban leit office ruh wat nym sngew ei ei mo. Te katei hangtei ka don. Te lada phi kwah ban shim ka jaiñ ban bujli ban sum ruh phin shim hangne. Hangtu phi kwah ban leit bujli jaiñ. Wah. Hangtu phi kwah sum. Itu kiba la ïa dep. Tei ruh la dep. Naha. Khih bad video, khih bad briew te wat nym sngew ei ei mo. Nga mane em ba hangtei ba wan ki briew jong ngi te. Te ka dam da nud than ruh ban kren shibun namar ba mo teng teng sngew lehraiñ hi. Te wat nym sngew ei ei mynta ba nga la poi sha trai jong kane ka um. Te kane ka video ngi ïohi kitu ki bym pat ju wan lehse bad kiba buh por buh por ngan sa wan shen sa wan sa wan shen sa wan peit. Hynrei haduh mynta ruh kim pat poi lehse ki la wan shu peit kai ni video. Khublei khublei. Te khublei ïa phi paralok ba ïeit sa shisien biang ha kane ka por ba